Nadu ke kalimat kebalaseng lapun inga badepi iwe paiwe ngilong kikun jong ublay. Bat yakata ke jinglong kun jungi lapan skam bat lapan pura yanga badepi lengba ke sakramen jong ke baptisma. Kebang yui kebang yos ngau man kepor kebang ipusan man kepor yolese ba mangi ngilong kikun kibit kibaton jong blay baru penpau syai kedari kata ke jinglong kun jungi ya kata ke jinglong kristan jungi nadu kesngi keba ngi yok pediang ya ke baptisma ne bangi kular khmat keduan kedepat jungblay balong ke kristan balong kita kikun be ye jungu kumjuru kohanmen ko para nadu kasngi kebala seng lapun inga badapi ngila yok pediang lane lapsu kane ke jingai hangi ban ngiru nginang penhe nginang pen scam ya kena ke jingai ke jungi kadba ngidang he dang san man kasngi Henry kebakungsan kebamanga mapi ngisngut ba nginsngutu kadai kane kadba ngidang he kadba ngidang san age jinglong breu ke jungi hakata ke jinglong kun ka junga ka jungpi kum kita ki kon jong blay ngi pen telor no ngi ne ngi pen du no ne ngi pen duna ya kata ka jinget ke bau blay wai hangi ne ngi pen telot no ya kata ka jinglong kun ka junga ka jungpi how blay balay namar ba ngiyos ngeu na gospel ba mentakas ngi manga ba mapi ngim laban sneu thu la ngim laban yo i ya ka kamon jong blay ha ka jing em ka jungi mentakas ngi u jisu kwa ya nga ba de pi ba ngin sneu thu ba ka kamon jong blay ha ka jing em jungi yo le si ya nga ba de pi ka don ka jing per kamon ka jong blay kamon jong blay na ka banta junga kalong ban yeng hakmat ki ba ki jungu ban kren hakakerteng jungu happy iwe paiwe lane kamon jong blay na ka banta junga kadai bangan im ya kata ke jingkhut ke jingsoti kumutau lingdo so blay jungu kumutau breu ubama u la jit yanga yole se kata kadai kamon jong blay ha ka jing im junga hana ka banta jung piu kparu ka kamon jong blay yole se ka dei ka ba u blay la jid ye pi ban long la ne ban shim ka ta ka kerdan kpa ha yinga sam ba ma pi pin sneng pin krau ya la ki jong ki kon da ki tin ki ba ha da ki tin ki badan akor ha kor kom ka ba ha ba pin ai nuk sa ba ha ya la ki jong ki kon ki ti kum ju ka kmi yole se dei ka ta kamon ka jong u blay ka ban kong na ka banta jong pi Yole se nak banta jung pi ki kun samla nak banta jung pi ki hep ki baret kamon jong blay ka dei nung kong na shabe ban pandab hok yala ka jong ka kamram hapo ka ying ka sem ban le ya ka ka ba imei pa iptha ya pi ne ki ong ye pi ban le na mar ngi tep ngi stu ba ka ublay upan pau yala ka jong ka bor ka jung ublay upan pau yala ka jong kata kamon ka jung lengba ki kimi ki pa namar ba ki kimi ki pa lane ki bahalor ki don nekishim haka juka ka jong ublay ko hanmen ko para yole se kadai kane kadai kamon jong ublay nakabanta jungi iwe paiwe hanrei ko mga ong mene mga ban mapipan ngim shem la yo i ne yo sngew ya kane kamon kabaw blay u ai ne pen pau hanga badapi Kay kadaw kaba mga mapi ngim la ban sneu thu ne ngim la ban yo i la ne ngim la ban pediang ya kamon kabaw blay upan pau hanga badapi yo le se dei kadaw kaba mga mapi ngijngai na u yo le se ngong sa chisin kadaw kaba mga mapi ngibu jngai ya la de now blay nungkong na sabe hakanokur kom ngibu jngai ya la de now blay da kaba ngiklet ya kajing im junga kumu kristan nga im kajing im junga kum uta ubom de ukon kristan nga klet no ya kajing hikai jong kabalang nga klet no ya kajing hikai kabaw blay lo ai hanga lengba ka kajing tho bakut lengba ka gospel lene lengba ka jutang barim lene kano kajing hikai ba kabalang kabo nga panchngai no yala de nakikam jong kabalang
ngapan cengai no yaladi lenga haki jing duai ngapan cengai no yaladi banle ki kam ki babha habangi pencengai no nakine baro kohan men ko para bon sen mangi ngilong kita ki ba mala bat ngilong kita ki bakelut banyo sneu ya kasur ke bau blei pasiau ya ka mon jungu bat ngimla banyo i ya ka e ke bau blei u kwa ya ngaban le kum kambon ke jungu der mata kadau ha kane kasngi lengba kane ka gospel u jisu kwa ya ngaba pi nungkong na shabe ban yo sneu ya kasur ke jungu blei ya kata kamon ke jungu ke bau pasiau lane ke bau kren hangi lane ban yo i shai kedar ya ke e ke bau blei kwa ya ngaban le ngade ban penjan yalade hau man kapor ngade ban lechim benta hakikam keba kabalang ka khot kawer yang abade pi ban le lane ban pendap keba mangama pi ngi persang ban but kala kadiai ya kito ki hukum ki bau bleu ai hangi bangila ban persang ban padapkan la kadiai hakai jing em jing ba man la kasngi ya kito ki jing hikai bakabalang kalabu hangi nena ka benta jung iwe paiwe keba mangama pi ngin persang kad bala ban pendap ya ki jing duai ka bangide ban duai ban kasngi yole se ngim la ban duai da ki phokanta yole se ngim la ban wan haying mane ban dem khosu man kasngi hanre bangin karma bangin kan mau diang ya ka kerteng ba khoi jung u habangi kan mau diang ya ka kerteng jung u klempep ko han men ko para ngila ban yo sneu ya ka sur ke bau kuren ya ka takamon ke jung u ngila ban yo i ya ka e ke bau bleu ku deu na ka benta junga ban le ha ke jung em jung i den mata gadau ko han men ko para ha ke ne kesngi utrai u khot yang abade pi sachisin utrai upasiau yang abade pi pli ya la ke jong ke skor pli ya la ke jong khamat watsha ba ke skor jung pi kin kelut watsha ba ke khamat jung pi kin mala ha ki kam jong kane ke perthei ha ke jing auria jong kane ke perthei ha ke jing subha jong ka jing em jung pi watsha ba ka de khot met jung pi la ne ki ne ke de khot met ke ba pi don ha ke jing em jung pi kin sim banta bat ki e jong kane ke perthei namar kine ki e ki bangilap le ne ngi sem ne ngi yomat ha kane ke perthei ki pen mala ya ke khmat jungi bat ki pen kelut ya ke skor ke jungi den mata kadau token ko han men ko para kan la ka diai menta kasngi bada kasngi bobot jong ka jing em ka junga ka jung pi ngin persang bantur kham shajan shaublei kumba kine ki breu ki ba wan shau jisu ki wan ban shong hakmat jung u ki yatur ki ker saudong jung u namar ba kitep ba kiru ki don kam ban snap ya kata kasur ke bau bleu pasiau lengbau jisu namar ba makiru kidon kata ke jingkwa ke jingkrang ban yosngeu ya kamon jong blei ha ke jing em jong ki ban yo i ke e ke bau blei ukwa e ki ban le den mata kadau token ngin but ya kene nuksa ke babha ke ba kine ki breu ke pen i ha ke gospel ba menta kesngi bat kene ke ju ke jingkhot ke ba u jisu u khot yanga bat ya pi ban le menta kesngi bat baro silenter kajing em jongi